Nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad, namar ba khlem ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ngim nym poi sha kane ka thong kaba ngi poi mynta. Bad ka dei ka jingai khublei kyrpang eh ïa ki paidbah nongthymmai. Namar ba ki la pyni ba kam nym don kano kano ka bor kaba ngi lah ban ïaleh khlem ka jingdon ka jong U Blei, te kata ka dei kaba nyngkong eh kaba nga kwah ban ainguh. Ka dei ka jingbah jong ka constituency Nongthymmai. Bad ka jingïaid lynti ka jong ngi ka dang sdang nangne shakhmat. Te ngi kyrmen beit ïa kaba bha. Bad ngi ngeit skhem ruh ba kumba ngi la mih ban ïaleh ka election naduh ba sdang, ka bor jong ka jingduwai, ngin pynkut ruh ïa kata, ngin ïaid da ka bor kaba U Blei u la ai, u la pynshet bor ïa ngi. Bad nga ai khublei kyrpang eh ïa ki paidbah Nongthymmai. Wat la ka turnout ka duna, hynrei ngim shym la don kano kano ka mynsiem ka jingartatien ba ngin ïoh ban kheit ïa ka jingjop. Ba ngi sngewthuh ba ka jingïakhun ka jong phi ka dang pyrshah. Oh, haba ngi mih sha ka madan ban ïaleh te ngi don beit kata ka thong ba ngin jop. Bad ka jingjop ka jong ngi ruh kumba phi la ïohi hi ka la dei ka jingjop kaba don burom. Kumba nga ong mynne, ka jingsngewnguh kaba kyrpang eh ka leit sha ki paidbah Nongthymmai constituency baroh kawei. Namar kim shym la shah ba kano kano ka bor kan wan kan tap lut ïa ka jinglong ka jingman ka jong ki. Ki ïeng skhem halor ka nongrim naduh ba sdang bad haduh kaba kut ngi ïeng skhem ha ka nongrim. Bad kumba phi i ka result ka long kumto kumba ka long namar ba ngi sngewthuh ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongthymmai ki long kiba skhem ka jingngeit, kiba don kata ka iktiar ha ki ba kin sei ïa u nongïalam kumba ngi ïalap ïa ki election kylleng kylleng ka constituency baroh kawei. Bad kane ka sngi ka dei ka jingjop jong ki paidbah kaba nyngkong eh bad ka jingainguh kaba nyngkong ka leit sha U Blei bad sha ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongthymmai. Ka daw ba ka dei ka jingsngewthuh jong ki paidbah bad ka jingtrei shitom jong ki nongïalam jong ka party ka jong ngi, naduh i President Rangbah bad baroh kiba don kti bynta lang bad ka party ka jong ngi, naduh ki executive members jong ka Voice of the People Party. Bad ka jingtrei shitom ka jong ngi na kawei ka constituency sha kawei ka constituency, ngi khlem shym la tyngkai shuh ïa ka thait, ïa ka pang ka shitom lane ïa kano kano ka bor ruh. Hynrei ngi la mih beit shakhmat bad kane ka dei ka jingkhublei ruh ïa i President Rangbah bad ka team ka jong ngi kum ka Voice of the People Party hi baroh kawei. Namar ka dei ka jingtrei shitom ka jong ki bad ka jingtrei shitom jong ka ACC members jong ka VPP hi baroh kawei kaba ngi la lah ban leit sha baroh ki nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep ban pynsngewthuh ïa ki ka nongrim ka jong ngi bad ka jingïaleh ka jong ngi bad haei ngi ïeng kum ka party bad ka result kumba phi i ka dei ka result kaba ki paidbah nongshong shnong hi ki la sngewthuh ïa kaei kaba ki dei ban leh nangne shakhmat bad ngim don shuh kano kano ka jingartatien ba ngi la poi ha ka por ka ïa kaba ki paidbah hi kin shim nangne shakhmat ïa kata ka lyngkor kaba khia bad ba kin sei hi ki nongïalam kiba ïalam ïa ka Bri u Hynñiewtrep nangne shakhmat.